Ka KHDC kala shimya gani ka rai ka jalan jika executive committee Jonga United Democratic Alliance kabla long hakasngi balang. Kali ka jalan kala rai menjeru ika jingtarwa jika tanat trade ban pinkiu no ika jingsiu jong ka by trading license ka ban kam na do ka shitarik ubana yayong jong menta ka snem. Habai kren mikila patai kubor hadin ka jalang uba polling do executive member ubade pe ika tanat trade ulong mikinong kai ken haban wan shaka office ban tap application na ka banta ka trading license ban IT lang ru ya baro ki kor kisla ki badan kam. Hadian gani ka office kan sapendrungi kini ki application ki kor computer bar kan sapentelun chakmat ika kam ba chi sen bla menjur ban ai ka license kan sa aru ik sticker ki bakin ta ha ki dukan chongki. Haga jo ka por ba polling do la pente ba ka executive committee kala menjur ru ik jingterwa ban itu no sakumba laipu itli ki kam khai ban penhap lang iki hapo ka KHAD Trading by Non-Tribals Regulation Act 1954 ki bampat penhap setia baro shikata. Haba pente ba ka executive committee kala menjuru ik jingterwa ban kintiu no ik jingsiu jang ka by trading license ka ba shongat kum ki jat kam khai uba por ulong ba gani ka jingpen ki ka by license ka council kala menjur bana ka benta ki karkhana ni ki company ka jingsiu kan long nadu shispa san 4% hadu aspa percent AA. Ka last enhancement ka revision ya ki license fees kalong khat south nem menchwa but kata kalong ha snem ar jasan di namar jong kani ka jingbam revise hakini khat south nem ka la kata shibun ya ka jing trekam jong ni department ka bei kalong immediately ka bangi syahid ba mangi kalong ka revenue generation kala telot palat but namar ba ka revenue generation jong ka department ka telot palat ngilap ba kumba palat marshiteng na ki traders ida kimju apply ya ka license lani ki renew da ka use ya ka ju ka license ka ba kila da renew se south nem menchwa ka bamut ba ka administration but enforcement ya ki an ki bede bat kanika Trading by Non-Tribals Act 1954 ka telat palat di mentara sengi la wanra ya kini ka proposal ba ngin enhance no ya kini ki fees but hakajuk ka por ban don up pada ya ka administration but ka service jong kini department di ka way na ki ba ngila ya penbet mena ka dei ban digitize no ya ka license system hakaba ki traders kin wan chakane ka office kin submit iki application jongki but borok ki details jongki kin enter haka computer nangta ngin ka office kan process ki application but sien ba ngila rai pada ba ngin grant ya ka license ngin airu ya ki stickers ki ba kini ki traders kin pendon kam haki ban display haki dukan ki jongki ti nalor jong kata ngila identify ru sa live way teli ki trade ki batamai ki bamdan haka originally haka act kanika bangi onka second schedule jongki rules 1959 namar bakat ke nang ya kepor kebut kidang mi ki business ki trade ki services ki batamai tinggal identify sa live way teli but kita rukin wan apa kanika licensing system gejongi di dakabangile ya kani kejing bentoy ya ki traders kalong ba ki lapen simplify ya ka rukom bikin apply but hakajuk ka por penlong convenient kum genuksa ka online payment of fees but nangta bangin pentikna ruba ka clearance ya kini application kan state bah di wepat ka liang ban pentikna ba ka ni katnat kan la ban pentrekam bah ya kini ki an gi jongka kemut ni don kam ban penklain ya ka enforcement but ban le kata ni don kam ya kini ka revision di so komen ba kini ka isi mendak singi hadian ka jeng kan ka ba sani bah kala menjur kini ki proposal but kini kin long effective naduk ka financial year ka baba mentah ka pemut naduk ka shitarik u
April Rajar kat kendai ngi kwa hiban make sure ba ngin your 10% collection jongki fees de ngimla ban bu eka target unless ngi strengthen eka enforcement de menta kumnung ngin strengthen ya pada eka enforcement la dangi mio eka revenue de sisien bangila la ngi shimba potentially ngila ban collect amduna eka arkror ladangi annually ladang lala ban pentlanya ke enforcement kaba menta kalong bakidan bun kini ki traders ki batrai shabar jong kaneka licensing system jong council namar ba kamdan ke enforcement tilada ngi nakata kadai in the interest jong kini ki trader hi ba kini ki bam siu kin ngat lang ha ka bakin siu namar ba kabamut ba ubasiu ulanang siu ubam ju siu namar balai ke enforcement ketlot unless ngi penklanya ke enforcement ngila ban bu kono ku target ru nginum la ban achieve kata target Habakran par halor ka bylaws ne ka kindon shnaying uba Paul Ubaderu executive member ka town committee ulom ka Khasi Hills Autonomous District Council karapan paw ka jing e ban thawe la ka jong ka building bylaws nilai kren ru ka jing dei bat ka jing e jong ki pat ba ka baki kendo nak benta jong kaniki building applications kelak bon ba ki jeng ot jeng nam ki bapoi shangi ba ki bank kim sanction ni ki loan namar ba ki don ki wat ya ka NOC naka ida naka muda lani naka district council te ka bajam enta kalong ba ka muda ka code bet ya ka to ka notification ka ba mi dangshan ka ba shitarik u February araja ka kandai ban ong ba ki area ki ba hap apo ka ADC ka authority ban ai ki building permission ka ki HADC endang la study ya kane ka notification ngilap bakidan bun ba ki complication sangto ki jeruat bat ka wei na kita ki complications kalong bakat kum ka to ka rule bylaws ar hajar khat wei ka mention bet tang ya ke municipal areas and scheme areas kamdan what ka mention tang ban mention ru ya ki autonomous lane schedule areas te ngi nginam la na kata kata bangin ya chakmat ban frame ya ki bylaws haka nongrim jong ka notification jong ga shitarik February te mentak si ka isi kala rai ba ki department concerned ka bamut Department of Town Committees nangta ka Department of Law Land Ilaka ki EM in charge jong kini ki department ngin ya kendo lang hari ni kateu banwan bat nang tu pada ngin frame ya ka ya kini ki jing sngo ki jongi ngin formulate ya ka stand ke jong ka council bat ngin take up ya kini pada bat ka state government bat bangin pan pa kani ka notification jong shitarik February kanum long ka basis ha ka bangin yakran na ka bentakan ka bifurcation ya ka jing ai ki building permission ha preng ka muda but ka district council henry kadi bandon dakoi pada ka reference point kata ka ngin take up pada bat ka state government hadian mengidap ya ka internal meeting ha jong kata yo ka banwan